Shubor nakaslem jong unong san Hima. Arngut ki Samla puli kan thei ki lalaj im na ka jingkam ding ka hostel da ka jingharap jong hinong shnong hadin ba ka hostel ka bakisa kala kemding ha Greater Noida mentakasngi ka durki jong ka de ka jingja kala sapryang ha san social media. Ya kani ka durki la ring da uwe ubriu ka bapen i ki arngut ki Samla puli ba ki yeng ha beranda jong ka hostel ha ka mala ka baar kat ba la yu i ka thlit ding ha ka jingkhang jong ka de ka mala ka bakisa. Ki pulit ki le thu ba ki weipat ki basyong ha kani ka hostel ki la yu ban Phet hadian ba ki la yu i ya ka jingkam ding. Kinong shnong ki la yarap ki arngut da babu e ka jingking hajan ka jaka ba ki arngut ki Samla puli ki yeng handai ka jingking ka lingkot palat kumta ki la persyang ban hia da ba sno na ki jaka bala ban bat ban yu ha ka jingking handai la yu i ba ka Samla ka la hapno kat ba ka weipat ka la yu ban hiar ha ka jingking. Ki pulit nong penip ding ki le thu ba ka Samla ka bala hap ka la lajim bat kam shim la bensau uhe officer jong katanat penip ding upradip Kumar Chobi ule thu bakila yo jingtep bakadon ke Jingpluh ding hakapor san baje ha Annapurna Girls Hostel kumta marmar ka kenhun penip ding kala lech kade ka jaka bante lakam ya ka ding ule thu bakidon katu kani ki basa hakati ka hostel ki bala sakut shapo handai baro kila yo mi dak basuk klam don kinu ki jingja basngusi.